haduh 543 ngut. Aïu phin leh te, ïoh phi hap ban shong shadien duh. Ki don kiba wan ban leit ban ïa bam sot, ym donkam sot ïa kine, hap ban kubum sha naduh maw. Namar ba kin kren, ba kin lah ban kren, ba kin rah ïa ki issue ki jong ngi ba kin ym lah. Tang ba kin ong ba kin hap ban kren Parliament, kin ym ïoh ban kren satia. Namar ka procedure hapoh Parliament ka don da kawei ka lynti, ym kum ha Assembly. Language is one of the important elements. For many years, we've been demanding for the inclusion of the Khasi language in the eighth schedule. I hope, with the support of members, that one day, just like while I was sitting here, you know, from day one, hearing our friends speaking their own language, how I wish that one day, very soon, that you will also get to hear. Ba don ki MP haduh 543 ngut. Aïu phin leh te, ïoh phi hap ban shong shadien duh. Ki don kiba wan ban leit ban ïa bam sot, ym donkam sot ïa kine, hap ban kubum sha naduh maw. Namar ba kin kren, ba kin lah ban kren, ba kin rah ïa ki issue ki jong ngi ba kin ym lah. Tang ba kin ong ba kin hap ban kren Parliament, kin ym ïoh ban kren satia. Namar ka procedure hapoh Parliament ka don da kawei ka lynti, ym kum ha Assembly. Language is one of the important elements. For many years, we've been demanding for the inclusion of the Khasi language in the eighth schedule. I hope, with the support of members, that one day, just like while I was sitting here, you know, from day one, hearing our friends speaking their own language, how I wish that one day, very soon, that you will also get to hear. Ba don ki MP haduh 543 ngut. Aïu phin leh te, ïoh phi hap ban shong shadien duh. Ki don kiba wan ban leit ban ïa bam sot, ym donkam sot ïa kine, hap ban kubum sha naduh maw. Namar ba kin kren, ba kin lah ban kren, ba kin rah ïa ki issue ki jong ngi ba kin ym lah. Tang ba kin ong ba kin hap ban kren Parliament, kin ym ïoh ban kren satia. Namar ka procedure hapoh Parliament ka don da kawei ka lynti, ym kum ha Assembly. Language is one of the important elements. For many years, we've been demanding for the inclusion of the Khasi language in the eighth schedule. I hope, with the support of members, that one day, just like while I was sitting here, you know, from day one, hearing our friends speaking their own language, how I wish that one day, very soon, that you will also get to hear. Ba don ki MP haduh 543 ngut. Aïu phin leh te, ïoh phi hap ban shong shadien duh. Ki don kiba wan ban leit ban ïa bam sot, ym donkam sot ïa kine, hap ban kubum sha naduh maw. Namar ba kin kren, ba kin lah ban kren, ba kin rah ïa ki issue ki jong ngi ba kin ym lah. Tang ba kin ong ba kin hap ban kren Parliament, kin ym ïoh ban kren satia. Namar ka procedure hapoh Parliament ka don da kawei ka lynti, ym kum ha Assembly. Language is one of the important elements. For many years, we've been demanding for the inclusion of the Khasi language in the eighth schedule. I hope, with the support of members, that one day, just like while I was sitting here, you know, from day one, hearing our friends speaking their own language, how I wish that one day, very soon, that you will also get to hear.